Kadang-kadang ka Akashwani Shillong khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat berkongsan jonggo khubor mentang step kan rotary uno pra kilong. Pempau jingero u Presiden kari Russia u Vladimir Putin yang menteri rang badu kari India u Narendra Modi. Halor ki jingno senyang jong sarkar India ban penkiu yaki SME ni ki small but medium size enterprises. Yasoi ke sarkar pedeng bat ka Asian Development Bank na ka benta ka loan ka balong $10 million ban penbahaya ka Shilem Hajala Meghalaya pelong ke pension Fund Regulatory and Development Authority bat ke State Level Bankers Committee jong ke Jala Meghalaya ya ka outreach program halong ka atal pension yojana bat play menteri rang ba ke Jala u Konrad K Sangma bat ulampang ke yang dorbar hauan ke Jala u Thomas A Sangma ya ka Pain My City Arjar Apsau campaign ka khubor ka babnya u Presiden jogari Russia u Vladimir Putin u lapun sungau ya ke jingero ya u menteri rang badu kari India u Narendra Modi halor ke jingno sinyang ke jong u khamtam e ban pinkiu ya ki SME ni ki small but medium size enterprises haba ajingkran ha ke investment forum ke balong ha Moscow ni kesngi u Putin u lapun pau ya ke jingero ya kari India hapo ke jingelam jong u menteri rang badu u Narendra Modi ha ka balala ban pinkiu bha ya ki economy khamtam e ha ka Make in India initiative ka badan ke jingetrelang bat kari Russia. Shushu uneu Presiden jong kari Russia ula ai kublai kerpang ru ya kari India halor bon kikam bat khamtam e ula penpau ba kari Russia kalong kabakloi banetrelang bat kari India bantau ya ki manufacturing operations ha India. Ka sarkar pedeng lembat ka Asian Development Bank ni ke ADB hinin kesngi kilaya soy ya kalun ke balong $10 million ke badai na ke bentaban pinbha ya ka Shilem Ombam da ke ba onshna ya ka water harvesting system ke banyarap ya ke rukom pelang ha ke Jala Meghalaya. Kani ke projek kalong haringkat ke jingetre lang bat ke Meghalaya State Water Policy arja khat khandai ke persang banwanra ya ke Sustainable Development Management but Utilization jong ke State Water Resources lemba ki participatory approach ke reduce vulnerability bat ban penkiru ya ke integrated water resource management kani ke projek kenyarap ban penchna hadu Sunspa Life Artli ki small water facilities habor khat atli ki district jong ke Jala bat kan tharu hadu santhotli ki weather station nag benta ka climate data gathering bat monitoring lem ru bat ka micro irrigation system harilom garo rilom jentia bat rilom khasim UMLA ke South Shillong uba sanbo sulai ni kesngi ula lek jurip ya ki jaga ki badan ha opol lambering na kebenta ban penhe ya kamadan uba sanbo sulai ula pentip bak sarkar Jala kala rai ban penhe ya kamani kamadan katkum ke juk ke bemenda bat kani kamadan ke nyoru ya ka artificial football turf ka futsal turf ka swimming pool bat ke jaga ya kai volleyball ke ban ajimento ya ki khena bat ki khun samla ke ni kesnong shushu uba sanbo ula pentip ru bakat nat khlau kan sa IT hadu lai akar ke jaga syakinong pinya snong gani ke snong na ke benta gani ke project but ki local authority ki nyoru halu khatsan akar na ke benta ke jingdon kam ki jongki laidon lang ha gani ke jingjurup da ki officer jok nang khlau urang ba snong ke apol lumpering lembat ki nong snong gani ke snong Kedekhot bat kinong kesan jong kiseng san puthai ba kentup jong ke VPP UDP bat HSPDP jong ke Mautat Rasan constituency ha ke snibalang jong ke teo kilalit penyeso no bat keseng kongres ha ke jilang perang ya kini kedekhot ki belalong ha ke hall jong ke Kinshi Moria ke badan ha ke Eastern West Khasi Hills District la pedang sobha ya kini kedekhot dau Presiden jong ke Meghalaya Congress Block Committee uba Vincent H Pala haringkat ke jingdon lang unong aibut jong ke seng kongres jong ke Eastern West Khasi Hills District uba Bolnas Elnong u Presiden jong ke Eastern West Khasi Hills District Congress Committee uba Alexander Khasenteo lembat kiwe ki han jong ke seng Congress ka ICAR Saifa Rahara Kolkata haringkat ke jingetrelang bat ke Directorate of Fisheries long dangshen kilapenlong ya ke training program halor kepang recirculating aquaculture and biofloc system in freshwater aquaculture bat kani ke training program kalalong ha Meghalaya State Fisheries Research and Training Institution kebadan ha maupun jong ke Riboy District ha kani ke program I training lawan I kai da principal scientist but North Eastern Hill Coordinator jong ka ICAR Saifa u Dr. S Adhikari lembat ki wede ki rew shempang ki bakentup ya u Dr. RN Mandal Dr. S Sarkar bat Dr. Arabinda Das ki bala ajingi kai halor ki kam ri do kha ha kani ka program la penlong ru ya ki jingjurip ya ki jaka ri do kha bat kunju ru ya ki jingi solok bat ki nongrap jong kani ka district kani ka Akashwani Shillong balam shapi ya khubor
Ka Pension Fund Regulatory and Development Authority ni ka PRDA haringkat ka jinget reilang bat ka State Level Bankers Committee jong ka Jala Meghalaya kila penlong ya ka outreach program halor ka Atal Pension Yojana hanong ba silong hinin kesngi. Habakran bat kilat pathai khubor u chairman ka Pension Fund Regulatory and Development Authority Udipak Mahanti ulay thu ba ka Atal Pension Yojana ka de ka pension na ka benta kitu kibayo duna ka jingmi bat ki bomdon skim bay bam temen ki balong kum kinong rep bat kitu ki batre ya ki kambarin ule director ka Pension Fund Regulatory and Development Authority ulay thuru ba ka Jala Meghalaya kan sependung hadu laipho hajar mut ki beliau ha ka ne ka Atal Pension Yojana house nam 8,000 apsan shushu umanti ulay thuru ba watla ka Jala Meghalaya ka de ka Jala ka barit hagari handai ka latrai kamba ha ka ne ka benta ka bayan ujor bat ki wei ki Jala jong ka than shatei lamingim Menteri ng ba Jala u Konrad K Sangma lembat ulampang ke ying dorbar thawan ke Jala u Thomas A Sangma hinin kesni kilapli ya ka Pain My City Arjar Apsau campaign bala pelong the office jong ka District Planning West Garo Hills Tura. Ukonat ke sangma haba ajing klan hakani kesni ulay thu. Baga jing tumu jong kani ka campaign ka long ban pet ya ki jing e jong ki jing jilay ki jabo jaman ki kenro ki bompat airong bat ki jing tay ki bompat la ban pendap ki bakta pat ya ki jing khut bat ki jing tanat jong ka long ba. Shushu uni Menteri rang ba ka Jala ula pentip ba ka sorka Jala kala pelat ya ka song pisa ka balong khat pralak tingka na ka benta kani ka campaign bat la airu masampo hajar tingka sya ki localities development committee na ka benta ka kam ban pun khut bat pun tanat ya ki dong ba pher ha ka jo ka por ukonat ke sangma ula penchloru ya ki karikor badang khna bakin mi sakmat ban pin itanat ya ka nong ba Ukonat ke sangma ula pentip ru bakani ka campaign an sasdang ru hanong ba jowai lai don lang hak ni ka program da ki kendam kilandan jong katnat ba pher lemru ba ki khot jong ki development committees ba pher Katanat pulit jong Jala limba ke Central Recruitment Board ha ukerwo khubor bala pemi ba ha ka santrik uno opera arjar apsau kala pentip ba bayadei ba ke jingslang biang men pelong ya ke jumare na ke benta ke kampulit hapo ke Jala ke bala pensange na du ka arpo artari unai weng arjar apsau na ke da ko jingthut hakikor kibor ki ba penong kam ban chim jing tho ya ke wat ke ba ki khena samla ki mare ha ka first MLP battalion Moyong bat ke fourth MLP battalion Sopian halor kani na kaliang chairman jong ka CRB udaltan pi marang ula pentip bakatanat pulit sa sisian kan pelong thamai ya ka physical efficiency test ke bakan thop na du kisamla ki belas dang ke jimare na du khat phatrek hadu arhui tarik unai weng arja apsau ha ka madan jong ka first MLP battalion Moyong bat ka fourth MLP battalion Sopian ya ki tarik bathamai ban pelong biang ya ka physical efficiency test na ka benta ka kampulit kandai na du ka khatlai tarik hadu ka arpho tarik uno para arja apsau ka ban penmare ya khina badai ha ka jaka ka badan ha ka third MLP battalion sa besen jowai nangta ha kan riu tarik hadu ka khat wei tarik ukalalim kot arjar apsan ha 5th MLP battalion Samanda William Nagar bat ha ka madan 4th MLP battalion Sopian Nongston bat ka tarik hadu balong nadu ka khatlai tarik hadu ka khatsan tarik uremphang arjar apsan hamadan jong ka 1st MLP battalion Moyong Shillong bat ha ka 2nd MLP battalion Turam Ka office jong research officer district lembat ki local research station but laboratories is Khasil Siswik hinin kesni kila pelong ya program ban rakhi ya ka World Soil Day arja apsau but kini ka program kalalong haplau jong ka office jong ka research officer district lawan banyesim bentah kini ka program da kinong rep na keleng ki jaka jong kini ka district ka director jong ka agriculture ka kong JC Lingdo haba ajing klan na ka program ka lapan pau ya ka jingdon kam ban ne test ya ka kendo na ka benda ka jingmen toy jong kinong rep hi kani ka director jong ka agriculture ka lapan pau ru ya ka jing sokomen banyo i ya ka jingwan chakmat jong kinong rep ban chimbenta ha kani ka program bat ka lapan chlo ru ya ki ba kinor kam da ki bio fertilizer bat ban pendo pat ya ka jingdon kam ya ki chemical fertilizer namar kani ka khata ya ka kot ka khia jong ubreu bat kumju ru ya ka kendo ha ka sni la pelai ru ya ka soil health card bat ki kot link crop ki be dei bat ka soil sampling ba ya kini ki card bat kot link crop la pensam ru shabolo ki nong rep ki badan ha ka ni ka program katto ka khubor ka lakot ka bawan chapi nak studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin yat morning se so ba ka Delhi station na ka benda ka khubor khtin hindi bat bot pat sa khubor ha ka khtin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong